Kahnya utrap Youth Council haka singi balang kalalat ban IT ya kedor khas jaka menteri badai pet ya ketenat ki kamaan ke sorkar jela ka kong ampurin deng do bandawa baka sorkar jela kan penbet biang ya ki babun ki jing deko haka jing penteri kam ya ka roster system laga benta ka jing thung kam haki tenat bapher jang sorkar jela lengba ka reservation policy habakran siglar pathai khubor u president ke HYC uba Robert June ula ongba ka jing dawa ke HYC ban penbet biang ya ka roster kadai namar ba haki kendon da kadau syai baka jing pentrekam ya ka roster kadai nadu usnam bala menjur baka reservation policy kan trekam haka jing thungkam bat ong baki babun ki tenat ka sorkar kimdon shu ki kot kisla haka bayadei baka jing thungkam nadu ki te kisnam shu lo ong baka rai ka sorkar ban pentrekam ya ka roster nadu batrekam ka reservation kadon ka jing tungkhu bat ki kendon jaka reservation policy Jongi ka sing ya ka law minister burom ka sini kolom halor ka mat jong ka reservation roster maintenance policy ya bala penmi ada ka MDA 1 ha benai me jong usnam bala dep anjar par kumba hitip baro ba ka ying ka syari burom jong ka makla high court kala penmi ya ka wei ka hukum ha ka wei ka mukadduma ya ka ba ka ong ba di bandon ya kata ka roster lada penterikam ya ka reservation policy di hadin kan ni ka meklai ikut hatu ki por ki bala dep ni kan mau kala pensange lu dia borok ki recruitment haki jaka thungkam ki ba pher di ka sarkar meklai ka ban penmi ya tu ka roster maintenance policy hakaba kala krensyai hang tu ba haba penkre ya kan ni ka roster maintenance policy ka ka badon kamban le kalong ba di ban kre ya kata ka roster nadu ka por batrikam ka reservation policy katkum ka jingdon kita ki data la ne ki jingtip ya ka jingdon jongki nong tre sarkar subject to information available yong ti ladang yat ban kre ya kan ka roster nadu usnem khat kan nadu batrikam ka reservation policy kebut ni haban yait nadu por baka mekhlia kadang di ke autonomous state kebut nadu baka mekhlia kadang don ha sam no beli haka por baki wanra ya ka reservation policy resolution haka tu ko por ka mekhlia kadang don hi ka po jok asam tingi haban yait chadu chata bat ni layo jingtip ke bati kenaru ba ki bobon hi ki department kim don shu ya kita ki jingtip nadu usnam nyokar kidon ki department ki badon mla banlen ki don ru ki department ki bom don show tiga jingkeli menta kalong ba haba ka wei ke department ka don ki information nadu kat kandai spa nyokar ki katu ka ne department kim don kumlo kin yat chadu syata syakat kandai spa nyokar ba ngi lapet snow ka ba arpat kalong ba lada pinpek ya ka reservation policy ka ong kumno ka ong ba lada jia bakano kono ka reserve kategori kamat dei ka kasijentia kategori la ne ka garu kategori la ne ka ada SC ST kategori kamla ban fill up ya ki post haga jin ya kun tep kam ya kata phide ban ailat sa sisin bakin apiar bat lada phimla shu ban bat hadin bala ailat sa sisin kimla ban fill kan don no kata ka jingkut no jong ka post ka laps no ki post kata kadi bakren ka reservation policy but hakawai nagi kendon ke ong balada jia ba om tap ba kata ka jin tap kam ka duna ya ka 100% kemut lada light post sipo la ban tap tang sau tang san ru la ban tap nalor ka hadin asnem la ban ailat sasisin kemut asin kin yo lat ban fill up ya kata ka post hadin kata ki laps no di haba ki post ki laps mo haba ki post na ki laps kat kum ka policy ki laps no ti ka jingkeli ka bangi kwa ban keli kalong ba kumno pin prepare roster ya ki post ki baladu la ne ki bala laps no kata ka diga way ka roster ka don namar ba ka don ka reservation policy kini pinomla ban peniat la ka jong kini ki artli ki liang jong ka pisah ka ju ka pisah ni hadu menta ni kelempat ong ya ka sarkar bahkan penduk pendam no ka reservation policy ya mentahi ngi nak liang jongi ngi ong ba penbet chua ya ka roster
hadin bala penbit ya roster ngidon kamru ban penbha ban penjanai ya ka reservation policy ni klam ong bom don kam syu reservation policy ni ong ba ka backlog kamdi ban ya chadu khat khandai spa nyu par ka backlog la de ban ya phiyat tang ya gitu ki post ki bom pat laps mau beli ka policy ka ong ba ka laps hadin katuk anisnam ti shubu menta lada kalaps mo kawe atli ki post ki la banang thlitin le yu ke tin rei ya ki bala laps so pi penimbiang ta kami hap ke ngi ong ta ke ka bomut ba ka roster kamdi ban ya shadin ka de ban ya shkhapat ke bat hadin bala penbet ya kata ka roster ke i badon kam ban penbet ya ka policy kalong ban penbha bat penjana ya ka ke kumpong ong phi kumlo phin ailat ya uta unon tribal ubanang tin garu ban rum ha ka esti kategori ka bom lalong am kata kumno phin klop haju ya wasi bat wasti kita di jingkli ke bangi kli kumno phin ong ba kata ka kompan 80% sya khasi chen tia hil ha ki district post bat kata ka kompan 80% ne ki garo po karo hil kan dei tang na ka daw ka jing bom apply habdon de ki wei ki grau ki ba khambiang ni keliru kumno phin ai ya ka ju ka bha ya ka community ka badan 90% ka jibun briu bat ka community ka badan 90% ka kayu i kham ong ban to do it away no ya reception policy ni ong ba wanra ya ka policy ka belong meaningful ka belong justifiable ka ba lani ya kata ka policy ka ba kandon ka jing hun lang jong baro kinong song hame ni la da pong mene mo kalong ba ka jingwan ka jongi menta kalong ba ban long kata ka sing kaban play ya ka constructive rule kasing kaban ya teilang kasing ban ya teilang no blay ngingi yo i ba lada kani ka kam omla ban ya penbet ya ka sarkar kin sami shibun ki kenrum kanram bat ka weni kenrum kanram kala ban don ka jinga pher jumut ka bajur apa dengan jam ru khasi jantia bat garu kan dot kata tingi kwa ban awot ya tang ni kwa ban bakan mi kum kata ti na takadau ni wan kanang ban ai jumut ten rei la da ya kata ka jing ai jumut ru phi kentai ya kata ka jing pen iru phim phi ignore tingi ni ngim dan option chu tiga option tiga long ngin hit ya ka street la ngila mam perlong ka jing ki pa ba ya ka ba kan don bet de si jing ya pher jumut deng atli ki jet benru ha ka jala ka jongi lani ngin le shakut ka mo chi monster ti na tak dau sa hisin ni kan tu chi monster balada ulong sha ubru badan sikit kli uladi ban khot ban ya penbet ya kan kam khot i tak sing garu khot i parti boro khot i sing malang boro ina plu jumot kan ke ba bhatam kan kam kala pendu nong palat ya ka jet benru nya trap ka jong Tindri lada pi ong bom don kamsyu ban ya keren don kamsyu ya ka sarkar bakadang ya pelu jemut ya kan kam tem ban sis ka lenti ka sa stang ban ya ki ba surok dan ban ya si sari tila ladakan don ga jing ya ki ba kuma kan kam ka jia yu ti pilatip ka embus kum tu kala jia am tu ka kan ka kam ni kan jia yu hatu menteri rang ba unut ban sim sikit clear ta ladakan don ga jing ya ki ba lor kan ni kan mi ga jing ya pher jemut ka bajur rap deng kajam dulu khasi karo hoto chim mustar unut macam ciki kli ata lada don mano bali syakut kumba tha menteri rang ba ka kut ka penduk pendam ya resolution policy ya ka bam don bakwa ban penduk pendam ya resolution policy ngi kwa tang ban bah bat pencana ya ka ngayo i ki political party statement po house ki kwa tang ban penbah bat pencana ki ong ban review to revamp ka khlom ong ban strike down nobody has ever say to strike down ya resolution policy ki ong tang ban revamp and review tang ban penbah ba pencanai bang ikwa ban yo policy ka bawah kan menu ba kwa ban but sai policy ka bawah hab ka bano silek ngi ong ba ba phiwan ra ya ka jing ai bha lada phiwan ra ya ka jing ya ai bha dewan pensyong norim kat kum ka jing bun pat ni khamong ban pendu ya ka revision policy tenre uchim masta don burom jongi kolong uong pan ban khile sei sari tigalong kani gede ke ba haji sungo jongi kalong ka ke ba lada kal lechi shahi ka sari te manu bandu nong manu ban yo nong te kata ke ba sungsi en ri wat la kataru kumbang ong phi ngi wan mata kasni no bli ngi kwa ban sim ya ka benta kum kiseng bahalang ban yatai konstruktif
Tenri ladangi kwa ban su yait no becha yin ka sari ti manu bala berkang lani mentayo don ki kun samla ki jongi ki pomla su ban sha ki le yin ka sari te kan ja yu ha yin ka sari ti ya kata tinggal latip sha ti kan ja yu ya reservation policy jongi tenri watla kata sa hisin pat ni ong yo menteri rang ba pasu bah ban sim kia ya kan ka kam minum penjerong ya kan ka kam nomor yo ka poi pen ban sa jinga per je penriu nomor ngene ya lupa ka baar pat kalong ba yo kayin ka syari ka le kumno ti sim jikit kli ma phi kum menteri rang ba khot ban keren ke ya keren ya ka rostor ya keren ro ya kata ka jing.com man pen bahaba penjana keren te ka poi be atli ki benta ko mo ngapi ka jinga ki ba an ka yin syari